Mulai perlok berok sacisin kan hangne bat ngakum uri pai ba ngadon ka hok ban kren bat ngadon ru ka hok ban pinsngo ting ngakwa ban ong hangne ba saka nongut kita ki mensim ba lui bat soko nongut ki mensim breu saka nongut kita ki mensim ki ba koridor bangin dangdu hagane ka jalabe ika jongi kumba menta kumba piyo ke jin penrem kalami haka sorkar MDA2 kabayalam khmat ka NPP hakane ka video parlok ngaru nakaliang ka jonga ngasioban penrem jur ya kane ka jingle jong ka sorkar bat ya kane ka jingle matla jong ka sorkar na ka benta jongi ki pai ba na ka benta jongi uba belas ni na ka benta jongi uba edes ni bam demit de kane ka de ka video na ka benta ka ba ngakwa ban request selane ban ai ka kubor syaki nong yalam ki jongi oi perlok berok ba pila yo i barok sikata kila ong ba lani la khang ban ti yau ne doyong bat kila khang ba nom yo shu ban ti yau ne doyong nrei mentapat ba doyong ba kidang don kita ki bati be ai ngakwa ban ong hang ne ba balei ki kem ya kitu kinong pitrai jong tu ka doyong balei ki kem ya tu pitrai doyong bat kim kem pat ya ki breu jong ka sorka ki badon ti ha ka tu ka kam PUE kat no sin kat no posin bat ngi yo iru ya ki kot khobor ki bah kini snem ki bala dep pat ki snem ki bala lek shedin bana kaliang ka sorkar ka ong ba udoyong kat kum ka juk start ka ba menta hindrei habang yo ipat ba udoyong hapo ka jela mikale lada kani ka jinti doyong lada omdon ki ba halor ban ai permission ya ki banti hindrei ki try ki menut banti ya utu umar ba ki don hapo kendeu kata ka dei ka bakliar baha ka basyai baha ya kata nga kwa pano lada way utriding lada na try phim pen klem kumno ki yo ban khe ya uso lane ya ki sla bat ya ki tenat kumno phi yo ban pam lada na try klem da pom shwa bat klem da ti shwa na try bat sha ki tenat kumno phila ban yo kata kawei kalong ba ka sorkar jongi ka kingsting palat bat kam simkhia halor jong kani ka jinti duyong bat namar ba kiyo i ba kaspa bat ka peu ka klor ka lak ka putit ka dei na udoyong ba dei na udoyong te dei namar kata ka daw ba ki ailat ban ti menta ngiyo i ba ki ba ngiyo sneu ru ba ki kran ba ki ong ki la kem ya arngut ki badon kti ban benyaj ya uta udoyong arngut kila kem ba kila kem ya kita ki breu hinrei ngan ong ya pi kawei om dei ban kem ya kitu kitrai dewyong hinrei dei ban kem ya ki breu jong ka sorkar ki badon ban don kti lang hak tu ka jinti dewyong pi lada ka sorkar kanom ai ya ka permission de kitu kitrai ki menut ban ti lada ka sorkar ka khang persya ki try ki menut banti ya tu doyong ubadon hakapar jongki kabang yo i ba ka jingbam sap lane kata ka jingle seliang apo ka jela jongi kadang don hadu mentah baro shikata ki buri ya ka ka ba ki lale hindrei menta ublei unom ailat syu ya ki bakin buri ya ka kam sniu ka jongki ya ki kam le runar ka jongki ublei ulapan pau ke kidak kishin kiba pau marba kane kadei ka plan bat ka ba plan jong ka sorkar MDA2 na shalendet na ka ba ngimla ban tip ni kum ki pai ba hakane kisni haduk menta ka nyo tarik jong ubnai ba ar jong menta usnam ar hajar ar pendreu nilayo iya ki haki khubor bala ar sangut ki breu ki layap tang na ka ubom hapo jong ka krem duyong pi ban ong ba kita kinong pentrei ha kata bakim perkhat ya ki we kamde kumta nrei haba ni haba ban phai sya ka sorkar he namar ba ka sorkar kala ailat ya ki bakin ti ki bapli ki hab ban ti ki babelas ni ki hab ban belas ni kat bayo idei ban sing thu ya kane namar ba ka sorkar jongi kala buri barok sikata menta pat kamla syuban buri namar ki kam runar pat ikam bamsap pat ka sorkar India na kaliang jong ka sorkar India ru ong ba
hajelam khalia ki dang don ki mafia ki ba penyaj ia udoyong. Hajelam khalia dang don ki mafia ki ba penyaj ia udoyong. Mano kita ki mafia? Mano kita ki mafia hapok ka jela jungi. Ndrei hapok jelam khalia jungi ngitip tang kita ki high level. Pi ngitip tang kita ki high level, ndrei ngimtipat kita ki mafia ki badon shalende. Ki mafia hi ki dei kini ki ba nong yalam kin. Kita ki dei ki nong yalam ya ka sorkar bat ki briu jong ka sorkar. Kita kin ki dei ki mafia ki bale ya kani ka kambe ai. Ngakwa bat ong hangne lada upai ba jong ka bri unyo trap unyo skum lada umenjur ba bangin ban hak tokit ka CBI hangne hapok jela jongi nganget ba kane ka kam bam sam bampong kam don syu kimnut syu ban le niu iru haki got kubor bat niu iru bana kalyang jong uken rat sangma ula ong ban ai lailak syakita ki longying kiba syam lanot de tangka jing penbik hatu kamen simbriu lailak kila seban tit yo briu lailak kila seban tit yo briu lailak hatu ka lailak kabam se cirta lada upa ka ying don syu kikun kikti kata ka lailak kala ban saya ki kane ka de tangka jing pen thame kane ka de tangka jing penbik naka benta jongki jonga kum upai ba hapok kabri unyo trap unyo kane kam desu bakin ai lailak rei ide ban ai siklor tam ar klor naka benta jong kitu gilongying longsem ki basyam kane kalanot namar ba kikun kikti na kiyo na ki bam kidi haba upa kaying ki bahying asem kimdon ki laksat tang naka daw bakin leg bela katu ka ba ki bela ndrei dei na ka beta ban penbiang ya kaying kesem kat ba ka sorkar jongi menta kat ba na kalyang jong unun ramudi prime minister jong hari India ru ula ong ba un ai arlak sekta kilong ying ke besyam lanot kan di balak kat no na kan ni kaying thei jong ni ubom apo jong kan ni ka krem do yong video ha kan ni ka por pat kan ni ka sini ka bam kan ya ku blai sibun min saya kenduk pat bat ki de ki wei pat ki video ladap sutunat ya kan ni ka channel ka jonga baladap sutunat ya kan ni ka video sumbhasa share seki parlo ki jong pi sumbhasa ai ya kan ni ka tip seki parlo bat ni dei bandawa na ka sorkar ba ka di ki mardor ladau kun rat sama don ka jingkit kli ban trei na ka betta ka bha ka mi jong ri bat ka jai ben reu udai ban hier ki mardor akun jong blai sibun blai sia jarmu ki paro pe ya por ka jong pi ke blai sibun